का मेघालय प्रदेश यूथ कांग्रेस बट का मेघालय प्रदेश महिला कांग्रेस किला पिनलोंग या कजिंग थांग मोमबती हा कांग्रेस भावन शिलोंग pan pinpao ya kajing songsi halor kajing do jong kajing em kawai ka khinna baloi hasor shilo kadi kajing ja ka basmosi palan kawan ra jing arthatin halor ka bor jing ki bor pahara jing suk ha meghalaya bar kajing la jong gijila ban sumar kar pang ki patba ki balong ki basuk ban shakta khamtam ki kin thei bat ki khinna kajing thang bombati kalong kum kadak ban kin mau ya kajing don kam ban shim khiano ya kajing kiu jung ki kam runar hashilong kajing pin pau persha jong ka seng congress ka pin I ya kajing don kam ban thau kila jing pin yan ki ba khlan ban pin ne ya kajing shong sung bat kajing sngo shngan jong ki pat ba kham tam mi ki tu ki balong ki basuk ban sha thombor bat sha le ben dagani ka jingalang ka meghalaya pradesh congress committee kapin I ba ka yasilong bat ki bashakta hakum kini ki jingjia bat kalong ru ko bakloi bandawa yikin jing pengela haga rukom trekam jong sorkar ban lait no na kini ki jingjia basngosi ang momenti badai ya ka jing persya jor jungi ya ka ek bajai ni hebrid I insa phira ni dang shwan na kayin ka jungi ba ni rai kundu I kimi jungi ni isang sok kapai ka dot mot ni shong ham tu ni knyu bakti bat kejam bak bangun yu I bekerja kum kerja ke jinja kerja lagi ke kam snil kerja lagi juni kenang jelai man la kasni kenang tiu bat ngai kumba bamdon katakaan ate lakam ya kum kineki kam sini wajah ni kanang kenrei shushu bat kai kumba kibriu nabar ke jelaru kiwan hamni banne ki kam sini tingi kentu ya ka sarkar basmo bhang ban shnai ki an ki bakham perking ban te lakam ya ki kam sini ki ba yadai baka jelamai kala juni kenang baki brio ki kimi ki pa ki men ki para ki bayi basar juni keslong kata kan chong shngan kin kan chong suk bangin nom set patok ki khon juni khon ki apret ki berang kwa ban lekai kok pela mentangin not ban pelai ki ru dan pelai ki yo ki syara yo ki syarong ki syak penyam Tilalong ko mangiset jail. Ya ki kon jing mentang bon na ki kimi ki pa ki no choban pelai tang hako pelau ki kon. Tun set de ki hapo yin. De katarukan kata ka koi ka khia jing jogi klung jogi apret. Tingi kuntu jore ka sarkar bakan khmi bakan pet. Kang mangin yo ya ka jela ka basyong shngai kabasyong suk bat bangin yo kin iki kon sama jungi ru kin yo ekalawe ka pernai bleshikun party bro ko ji congress party pasuntam kumi isamna ke youth congress ki khamla banlan khamla ban lai rung batai dia Ika wajah kalau ke bahasa kaya hidup kata, bangla mundur, batang syu dapat khat hina lebih ru, nisro kata hidup kata-kata, ikhlung, ibrang day kata terai ba inhapan perkhat, meiring patla ilang perkhat, rekmi pa kayin kesem kejong I, ibrang perkhat amata jong I, kalau way, oh pernah jong I. Kumnu ke school, ke college life, so okam ke jam, so ke ke banwan banyak nanti juga banang kiu shikmat, Henry ke kelapat kongpong, dah kaba ir tip bayi dulu lah ke jong kecing em,
klempoi berkat kata kadai kalau ipi ka kamde kasian ka bajati ka baningkong hane ka setiat jengi hi man kapuar ben ni lap ni syam ben man kapuar ben jabat kum kini jingja ba syakhay dang hakini ki bna dang ini ki snam ki bla len ni lap syar William Nagar ka ja kum gitu jingja hi ka bari ba kata komini hi ki mang salang khamtam i khnaret i khlum ki dang dei ban roi ban kiu ban mi khani ka berthai la ka jong kata kanong rim jong ki ka ba kin kesan hakata kalimpi ka ba boleh la bentar jong ki na kini ni ya katu ka jingja ka ba syirkhai ba ka kami ba la ikhon ha ka wa i haban jelok tak dua jikta kalau ke ka ba teng kanoi phi ben ngini kran ni kita kalong besak haji kran ring kanoi phi kri balon kampat ke ai badai banya sakmat namanta bante laka me kata balai kan bakalong sak me hato adam ko an pelang syu ba mentau snem geja kumir sha ja kum tu hawi kesingam ja sada kumui pa jingja ka dami islam dang mi lagi jingja ka syakhay hato ban keliru kania ka sarkar kajungi katre kali ayu kita ki an ki panyada ki khlung ki khna ki samna ki long kami ki pa ni ki man ki pa hakani ka stiat jungi hi kadi hi jungi brok wei shei kadam balik kamtan ki eru ka banong ka ba nin long ban shong suk shong san ba teng nganong phi wat ahi nga teng lu para junga thang uja mian chi mian adon no ta jing tiang wadang ite peperangi ni homen jungi ni ime ni manu na family hi na hieng ki parlok de a kampai hieng kadon no ta jing tiang ham siam bam singan shu kaya yang singan shu kami kayong singan shu beliau atau kami ni jing ko jangan ni ke sarkar ni kerana ka kumdu kan tiak lakam ngakali kata ka ngabu jing kali saya ke government ke penya yang kan setiap jungi kan pi government ngakali ka ka ba kemut sisa atau kuat se benci ibet bahkan ka nakalian government long disutuna benci pek kumni man kapon si ibet tang news bagi kita baca penyiap si surau kita syak penyiap syata kanu ka jinyam kanu ka jingput hayeng kesam kare ke kan baki wanra bentang no fi kum na bentang no fi naga chai lain kum no kin trek hamba na police department kuno kin trek hamba mon fi department ba phero balo hi ke belum benta hi namanta bante lakam ya ka jing snio bante lakam ke baro hi ke bade ba snio hi namanta ke jing bha hi juga setiap juga jatuh ni juga ring hi baro ko hi sobha to se ye trai khamba trai bha habai la IP upai ba IP se man trai ban kit ye klingkor jompai ba ke pendat ye kata na shong kliap pi na shong buari na shong skapjar na shong menti kata